Na kajingmat jing kibabun ki samla puli ki bahap hapo kajing penyat ka North Eastern Hills University ki noyalam jong ka Voice of the People Party hapo kajing yalam jong u President uba Arden M Basayomot ringkat UMP jong ka Shillong seat u Dr. Ricky AJ Singkan menta kasni kilalet ban yakendo ya u Vice Chancellor jong kate ka school ba u Professor Prabha Shukla ban pinsngau sha u halor kate ka jingmat jing ki babon ki samla puli. Habagran chiklat pathai khubor, nakaliang u presiden jong ka party u ba Arden Basayomot, ulo ong ba lada ka jingdon jong utei u VC kamuan ra jing mentoy jong ki samla puli jong ka jela, kababha bo unmi no na ka jela, bat ulo ong ru ba nakaliang ka party, kabu por katu kat nepor bakum ukli du jong ka university, udai ban pinbet no kloy kitegi kinrum kinram kiba ki samla ki man. Ahu bat bangi ai ka por yu tindiat por bo un penbet ye kini ki jingle ki belong persya ini ki trai muluk trai sekala ni ki belong anti local kata ka dia jing keduk ke jing ba bi menap ye ka response ke jing ki bon ki mat ki ba ni nyuan hangi ka jing le don bor ke jing UPC ka ba usim ni ko no parai klem buram wat ya ka nehu mo ka jing thum yo retired professor ko bal retired hapo turanehu timudor kini kidon post tang license kai ka contribution ke jong kinam ta ka puli ka tangi mo kimla banlong kum kita ki supervisor le ki guide nam ta ki students kalau ke jitu nong ka bakra nang ta uthung yo new ex army man ku buto controller examination kai ka baki kena ki ma hakini ki kena banai dang sen abo feel hakani ka nomor bu umdo ni ka administration experience kila kentiu yo mentasu registrar kaba claim don kanu ka prosedur la legality kita ki mat ki bangi ko apne kan nalor ki wei pa kama kila bon ki jinge ki bo uni ula permi pa ka shong u menta bon penbe kumno kita ki jinge ya kini ki jingle don board jingle bakala ju on hap pentip jing haki kinda sing bat lara kamlong gumta yenum chishong pliti o hap ban he has to leave our state there's no point for him to be here ma